Dang shen ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la rai ban pyrshah jur ïa ka jingpynlong ïa ka krem Mawjymbuin kum ka jaka mane blei, bad ka dei ban long beit tang ka jaka jngohkai. Kane ka jingpyrshah ka shnong Mawsynram ka long hadien ba ka kynhun ki riewngeit Hindu ki la thmu ban pynlong ïa kane ka krem kum ka jaka mane, bad ki la pynkhreh ruh ban ïaid ïatra. U MLA ka Mawsynram u Bah Ollan Singh Suin u la ong ba ka la don ka jingwan ïaid ïatra ha ki khyndiat snem, bad ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la ïohi ïa ka jingjaboh jabain kaba la isih ïa ka sawdong sawkun ha katei ka jaka. Katkum ka jingong u MLA, shisien ba ka Dorbar Shnong kam shah, ka jingai jingbit ka bor synshar na ka district ruh kan ym treikam, namar ba ka la buh kyndon ba ki dei ban ïoh jingbit na ka shnong. U Bah Ollan u la ong ba ka krem Mawjymbuin kam dei ban long ka jaka mane blei, hynrei ka dei ban long ka jaka ban jngohkai ïa ki paidbah baroh, namar ba lada pynlong ïa ka kum ka jaka mane ïa kano kano ka jait niam, kan ym pynlong ïa kiwei pat ban sngewtynnat. Lah ban kdew ba ka la don ka jingthmu ban pynlong ïa ka jingïaid ïatra sha ka jaka ha ka 10 bad 11 tarik mynta u bnai, hynrei ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la pyrshah ïa kane. Ka dei ban long kam dei ka religious site. Ka dei ban long ka common place ïa u tourist, kan dei ban long ka center of tourist attraction. Lah ban long uno uno ba don ha kano kano ka jingngeit. Lada phi pynlong noh kum ka center of attraction tang ïa kawei ka particular niam, te ka mut kam don ka jingsngewtynnat na kiwei kiwei ki niam. Te lada ngi pynlong kum ka tourist, kam dei ban long kum ka religious tourism lane ka religious site. Te nga sngew ba ka, nga sngew ïahap ba ka trend kam pat shah hi ïa mynta ban pynlong kum ka religious tourism hapoh Mawjymbuin. Ni hi barabor ngin protect ïa kata ka, ïa ka ba kan long kum ka tourist destination jong ki briew ba don ha ka jingngeit bapher bapher ba ki jait briew baroh ba don ha ka pyrthei. Ïa ki snem kiba mynshem snem man snem ka jingïaid ïatra, ka la don ka jingïaid ïatra hapoh Mawjymbuin Cave, hapoh Mawsynram. Hynrei ki shnong lane ki shnong lane ki seng bhalang ki la ïohi ba hadien ka jingwan ka long ka, kam long kaba itynnad ïa katu ka area lane Mawjymbuin namar ka jingjaboh ka jingjabain. Te na kata ka daw nga i ba ka Dorbar Shnong Mawsynram ka pyrshah. Te shisien ba ka Dorbar Shnong kam shah hi ruh, te ka mut ka permission na ka district administration ruh nga tharai kam treikam. Namar ba nga dang ïakren ïa u DC ruh, te DC ong ba mynshuwa ki la ai ka jingbit, hynrei on the condition ba ki dei ban ïoh jingbit na ka shnong. Te shisien ba ka shnong kam ai jingbit, ka mut ba kan ym ai ka support na ka liang ka local administration, district administration. Lada ka district administration kam don ka jingkyrshan, te ka mut kan ym lah ban don kumta ka ïatra. Nga sngew ba nga support to their idea. Nga kyrshan ïa ka jingpyrkhat jong ki.